Khubor Kabate CTV. Ki jaj ben riu karbi ki badan da ki paus pa ngut ki basa ha ka thain tapat ka jaka ka badang hap ha ka jingya ka japut hapdeng ka jela Meghalaya bat ka jela Assam rengkat ka jing senran lang jong ki dekhot ka Karbi Students Association ki lahir syakashnong lapangap ka badan ha West Jaintia Hills District ha ka khat pratarik unailar arajar arpulai ban punjulor bat ban pom dusman ya ki tenrai dieng balatung da ki khasi penar ki basa ha kashnong lapangap Haga jaka kabala tip kum ka pentor. Marmar kum basis pa angut ki khasi penar ki basa ha kasnong lapangap. Kila lek syakani ke jaka ban yada ya ki dieng tenrai. Nrei kilangat kela ban ha ka jingsha thermau ha ki karbi. Om simladan mano ru ba mensau. Kalami ka jingya pen ibor hapdeng ki karbi bat ki khasi penar nrei tang hapdeng kaddo kani por lala ban temno ya kani ka jingya kan at da ka jingdon jong ki pulit na boro arteli ki jela katanat ka koi ka khia jong ka Ribhoi district ha ka khat pratarik unailar arajar arpulai kala kentu ya ki pajba nongsong snong bakin pikir da ka pasim ya ki la jingya da na ka jingpur ka jingpang sao ha ki khmat Kajing kerpat jong ketanat ka koi ka khia kalong hadian babon lagi pajba kontup nadu ki khenarit haduk ki balasan kila yo ya kani kajing pang hatem Ribhoi ka District Medical and Health Officer jong ka Ribhoi District ka Dr. T.S. Momin bat ka eye specialist ka Dr. N. Karnayor kila pentip baladon bon bha ki pajba ki bala syakta nagani kajing pang khmat kabala tip kum ka epidemic conjunctivitis kumta lakentu ya ki pajba ban shim ya ki la jingada da kabalik ya ki hospital bat ki doktor basumar ya ki man bakin yo ya ki jing sumar hadien baki pajba kila od kila khnyum ya ki jing sma iutung bat ka jing sata ki jabo ha parking lot hakli yodo u nonglum khubor ka Bate CTV ula lejngo ya gani ke jaka bat lalap bakalong shisha kumbalaya thu da ki riu pajba habala poi hang ni ngilayo banya kren bat kinong nya kali kumjuru ki longkemi ki balai desha ha gite ki jaka peniang kali ha ke jing ya kren bat uba Don Borsing lengdok maulong u secretary jongkan nongthleu owners and drivers Maxi Cab Association ulai thu bakashem jing e bhai ki nong nya kali namar ba ki nong lek nong wan kim not shu ban wan kiu kali na parking lot namar ka jing sma eutung bat ka jing jabo kabala palat ki surok rong keleng ha sor shlong kila phler kila kho kila kela punglut ha ka porslap hadu balami sagi durbiria ki social media ki memes ki bathat ki ba penlek rai ni ka sarkar khamtam ya ki bor badai khmi ya kani ka phang nrei hatu don mo basngam habaya lentina hinyo mer sha sorba shalong sha anjali terter shadu yo maulong but what shalom survey lani sha tembi joy ngiyo i ki surok ki bala kho snap but pau satang ki shinrong ki jing o jing nam jong ki pajba nong lek nong wan ki nong kit nong ba ki hap ha ki skor baklut ka surok hamaulai ka badon markhap bat ka school ba North Eastern Hill University lani ka nehu kataru kala jot rathai wat syakathan pentor dem senyong ur kaliar kila penjenjar ya ka lek kawan ka surok halai mukra hajan jong ka St Mary's College kala pen sosat shisha khamtam hagapor lek on lek shaw school wat halor lashmir kamdon jingper ladap saki khoro khoram suda kajing jot ki surok kadairu ka weina ki daw badheng kali kat ba ki pajba kia ot kia khnyum ki nong nya kali bat ki nong lek nong wan kila kren na kapor syakapor leng ba ki lat pathai kubor ban kentu ya ka sarkar bakan le ya ka badon kam ki bor badai pek ki ai daw ba jurthan e uslap lani dakum ni kum tai lada kini ki benta jong ki surok ki jot ki pra na ka daw ba jurthan uslap ti balai pat ka surok bayat tawyar ya ka secretariat nadu na centenary sya khandailat na DC office terter sya IGP lengba ka yeng ulat bat ka additional secretariat kisah kumju mentala bun senam
Kani kadai ka jingkeli ka bedon kam ya ka jubab na ka benta ukup shiliang usam shiliang. Uba pensyong syuki ya ki nong mikmat ha secretariat. Director General jangka World Health Organization ulayero ya ke India. Nomor ba kadai ka ri ka balapan penmi ya ki skim beper na ka benta ka kwat ka kia jangki pat ba. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus keren ya kani haga jingyalang jongki menteri ka kot ka kia haga G20 ka balalong ha Gandhinagar Gujarat. Yaro ya ka jingla jongka sarkar ha Gujarat ban penbit penbiang ya ki jaka sumar bat kumjuru ban yarap ya ki pajba lengba ki skim beper. Kiladon palat hiyo pungut ba wan mikmat nakiri beper bani shimenta ha ka jingyalang jong G20 daki spangut kilong kmi kilami isha surak ha Kangkok Pi district jong Manipur ban persya halor ka jingsha peniap jong ki laingut gibriu ha ka shnong towai ha Ukhrul district ki nong yaki ki dawa badai ban pa biang daki sipai Assam Rifles sya ki jaka basa ki riulum ki pajba kila dawaru na ka sarkar India baga ban pentre kambiang ya ka Armed Forces Special Powers Act lani ka AFSPA hakikat tu kani ki benta jong ka Manipur khamtam haki jaka basa ki Meitei ki officer jong ka Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Cell jong ka sarkar Assam kila kemya Executive Engineer jong ka Public Works Department Manoj Kumar Saikia bat kilayok kurup sau pusan lak tengka na ki arteli ki yingsa jong ki badon ha Havlong bat ha Nagaon. Ki pulit kilayok kem yautay o officer bamsap day hadin ba kilayok bat ha kapor ba usim pisa shipo hajar tengka na uway brio. Hadin kani kilalek kenra ha yingsa jong Arkot Suresh uday runar bashir kay ha Chennai. Kiladon hadu laipo teli ki kes persyaya ki bakentup ya ki kes peniap brio bat ki kes rakbor. Nrei menta uni runar ulasyak peniap haka waipat ka kenhon jong ki runar. Kiladon nriungut ki runar ki balaker pelun ya ka tuk basyong Suresh bat uparlok jong bat kilamait napang dakawait ya baro arngut. Ki runar kila pet krat no na katai ke jaka. Hadien bagi nong snong kila wanlap kila penkit ya Suresh Hospital. Nrei ulah khlat no namar ba ulah syak mat hadu arpau jaka ha ka met jong Kila palat sanpo klor teli ki account ki bala plane ka benta ka Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana ha barok ka wei kari India. San pun riu nak sispa gini ki dei ki account jong ki kentai ban riu punyo nak sispa pat ki dei ki bana nong kendong bat nak hapsor. Kapisa bala tap syakitay ki account baro kalapoi hadu point not lai lak klor tengka bat palat lai pesau klor ka rupee card la dep ban ai syakipait ba. Kila don hadu point san klor ngut ki bala yok jing mentoi bat bala tap ya kapisa haga account jongki. Samlau badang arfu arsnem karta bana Jammu and Kashmir. Bala kerni bah ka jing di drugs mentau la light no drugs bat ula pla ba kumno la pengop ya bat ya ki wei pat ki kena samla hau drugs. Ulai tu bagi don ki brio ki bawan kro bala da udi ya tau jing di baki ai. Light na ka jing di secret nrei ompoi perkat ba undai drugs. Bala te mrau sendon ya la kat tu kan isnem. Ulai thoro babon ki khna ki bau ya di drugs lang ki to pisa na yeng bat ki syo ya la ki kme ki pa jongki lada kim ai pisa ya la de pat ula ong bau dei unong nya kali kamai bat kut ka kamai ka bau yo upulut ban thiet drugs lada khen haduk menta ula ong ba ka pisa ka bau la pulut ban thiet drugs kalakot syakasan lak tengka ka jingkai drugs ha Jammu and Kashmir ka jelai bha bat kapisa bami na drugs bonhi ka balai syaki sengle no la ongru ba ka bha ya ka sarkar ba kan yakun persya namar ba ka deha khaput ka Russia kalakhang ya san pasaungut ki nong bilat bakin rung sya Russia ki san pasaungut ki bala syakhang ki kentup ya ki nong tho khubor jong BBC The Guardian bat ka Daily Telegraph Kalakang ru ya ka Cultural Secretary ka Lucy Fraser kumju ru ya ka Minister of State for Defense ka Annabel Goldie. Kalakang ru ya unong ya sait an rangba
jongka International Criminal Court u Karim Khan namar ba udon ketilang hagaban Shimrai ban pakem yau President Vladimir Putin. Ka Russia kala keno ba kita gibrio kidai gibayarap ya ke Ukraine. Ka Russia kala penpai no hado arhajar sanspa kendai puprangut ki koidi ki bana Ukraine ki balasya aset ha Russia nado balas dang katma hado mentah. La pelak no yaki ha kajing ya keliang koidi ha pedang ke Russia bat ke Ukraine. Kajing ya keren kadang ya cai ban pelak saya ki wei pat ki koidi ki bedang syaset hado mentah ha Russia kumjuru ha Ukraine. Ka United States kala ai jing menjur ban pa no ya ki lingsun ya pom la ni ki fighter jet F-16 jong ke Denmark bat ke Netherlands sha Ukraine. Ka US kala ai jing menjur hadin bagi pilot jong ke Ukraine kila pendep ya ke jing syahikai bakin nya ya ki te ki lingsun. Ka US kadang keren ru bat ki wei pat kiri bakin pa ya ki jet F-16 sha Ukraine. Ka Netherlands kan pa arf sauteli kat ba ke Denmark bat kan pa lai pauteli ki jet. Ka Lucy Ledby ka badai ka nurse ha ka wei ka hospital ha United Kingdom kala syarai penrem ha ka yeng bishar hadin bakala penyap nyungut ki kelung ki badang syukha bat katemu ban penyap saya nriungut ki wei pat. I kelung i bakala yok ban penyap khaddo idei i badang syukha dang shisngi. Kala shimpor hadu shipho benai ban tian bishar ya ka nrei shimlala ban batai syai ya ka daw bala penlong ya ka ban penyap ben ya ki kelung. Kala sedang ban penyap ya ki kelung nadu usnem arjar kat nrio bat kala syat kem tengru nrei kala la jamin no. Dei hadin baka yai beteng ya ka tega kam runar bala kem biang ya ka bat menta ka yeng bishar kala rai penrem sendang. Kitu kilong kimat Kublai. Ki khubor ka Bate CTV.